nongin le kanang bagi wekin I yangi. Kata kalong ka jingkali ka bangala post hapok jong ka community poll jong ka channel jonga. But ngayo shibun ba ki respond na pi. Mentakas ni ngan persyang ban shim ki katu kat ni ki comments but ngan persyang ban elaborate lele ngan persyang ban batai benia yaki. Hoj ngamla ban shim ya barok ki comments. Henry ngan shu sum up yaki katu kat ni ki comments but shisha ngan not ban garanti pi pinyo ya ka jingkur khu ka bakrau ba napok jong ni ki video jonga mentakas ni. Ngan persyang ban bentah ya kan lagi video jeng hakikat tu kat ni teliki bentah tongin stang ke bentah ke panang kong nongin le kanang bagi wekin I yangi don ka wikatin ke bagi ong ke first impression is the last impression nakata daw nga ay ya ka point ke panang kong kade ka jinger ke a smile PI hakapor bangi attend ya kinu ki programs kala bande ka meeting kala bande ka public speaking ka jingran haki pajba kala bande hayeng mani haki meeting lani hakinu ki kenja jing yalang Shibo mentah kila kot ipi bangkran hakata ka jingilang. Lane pilai ban aten ya ka interview. Ka ka impression ka banangkong ka ba pide ban penpau. Bat kata kalong ka jinger ke. Marsen yeng haka stage lane marsen rong hapo jong ka kamera interview. Ka ka ba kam yang ibangin le kalong ka jinger ke a smile. Namar haka sin ka bangi pen I lane penpau ya ka kamat po samar ke jengi. Kan donno kata ke relation hapden ka mensem jongi but ka mensem jong kiti kinong ngap habang ong ka jinger khi lani ka smile kam dei ka to ka jinger khi ka bang yo I hapo jong ki film Henry a pure smile ka khamat pho a samar khi namar haganu kuno ko sin ka bang pen I ya ka khamat pho a samar khi kan release kata ka endorphin hapo ka jimut ka jing perkhat jongi but habang ir khi kumta ka ja no kata ka jing knyu ka ja no kata ka jing artatin kata ka jing teng baro napo ka jimut ka jing perkhat jongi Pitip jiayu habangir khi ngidon haka present moment ngila banwan ra ya ka jimut ka jing perkhat jongi haka ka bangin don menta habangir khi ngiklet ya ka past jongi but ya ka future jongi but habangile kumta ngila ban concentrate ya ka bangin don menta ngan IP ya ka wei ka nuksa shibo menta phile bang kandu ya usamla lane ya ka samla jompi haka sin ka banangkong pidon kata ka jingting ngan kren kumno yo habang kren kadon kata ka jingmong kadon kata ka jingkta ya ka lani ya u Henry Marsen kandu ya utau samla lani ya kata ka samla jongpi lada pipen I ya ka khamat pho samrkhi kanwan no kata ka positive energy hapo jongpi but pinklet no ya ki ka ba phi mudur ka ka ba phi perkhat but instantly kita ki be wan man kandu ipi kila bande ki audience kila bande ki samla lani u samla jongpi makiru ki stang ban I yepi Kindon ya kata ki bagi khot at lightness. Kata kalong ka ba phim di tangban super khat. Henry pidi ban implement hagano kuno kusin ka ba pikendo ya ki brio. Shibu menta fide inong hikai. Haba phirung hapo jong ka classroom. Lara pipen I ya ka kamat pho samar khi jong pi. Ka classroom jong pi barok kowe kandon ka positive energy. Ki kena ki stang ban I yepi but haba ki stang ban don kata ka jingya sngo jan bat pi ka ba hikai shisha kan long ka ba seso. Bat kata kalong ka point ka banangkong bat ka ba kong san balarangi phong ya ka khamat pho samki hapo jong ka dur khamat jongi but hangta ka first impression kam de ka last impression Henry ka de ban ka memorable impression but hagano kuno sin kibriu kin mau yupi kin mau ya ka dur khamat jongpi hangta kin kibriu kistang ban I yapi ngin poi sya ka banta ka baar habanga pe ya ki comments ide ban I hilade but ya ka jingim kanika points kalong ka points ka basnyaw tanat bangin ya discuss bagi di ben I yalade but ya ka jingim bunsin ka jia haga jingim jingi bangi kwa baki wekin I jingi ni kwa baki wekin burom yangi kanang baki wekin I yepi kanang baki wekin burom yepi nang shwa kumno ban I yalade but yala ka jong ka jingim jongpi bun na jongi ngim skong tho kata ka jingi pher hapden jongi but ka jingim Wanam snaya atau online lani ya kata kandro hapdeng jongpi but ka jingim jongpi mapihi pide ka jingim kumta ngide ben I chwa hilade but habangi I yalade hangta kin gibro kin I yapi marsin khi na jingthia ngipen I ya ka jingdom ngipen I ya ka attitude jongi habangi ya shirom sheneng ngipen I ya ka dur khama jongi ka balong ngausi hato ngilaban mudur bagi wekin I jangi nakata kadau I chwa yalade kanang bagawiru kin I yapi in boy siya ka banta ka balay ka jing nang jongi bankeren ka better communication PI hakapor bangi kendo ya kibru kidon bonjaj kibru don kibalong authoritarian ka sukran jongi kalongkum ka jing order ka jing hukum
Don pat ki biru ki bas ngau start ki bas ngau tip lut ya ki aka ki jingkran jangi. Don pat ki biru ha ka jingkran jangi ke longkum ki be ki bam tip a ro em. Ngan keli pi ya kene ke jingkeli ki no na plan jangi ki ba pis ngau tenat ban sengap. Hato pis ngau tenat bangkran bagi ta ki biru pelong authoritarian ka sukran jangi ka longkum ba ai order ya ki we. Ni pis ngau tenat bangkran bagi ta ki biru ki bas ngau start ya ki bas ngau tip lut ya ki aka baro. Ubriu lene ka briu ka baki briu ki siaw tenat bangkran ki long kita ki briu ki banang ban adjust ilade berkeno ke situation lara ki briu ki kran ye pi da ka sur balong authoritarian mangiruk ngi de bangkran ye ki da ka sur balong authoritarian larangi kendo ya ki briu balong serious ha ka jigem jongki ngiruk ngi de balong serious barki larangi kendo barki briu balong comedy ki bakran kai mangiruk ngi de ban adjust berkata ka urkom kran jongki larangi genduk ya ki bru ki ba naga shnong nong kentong ki bakran shpang ka jingrap jingriang ki bakran shpang ki ki ba day bat ka jingim long kentong mangiruk ni de bangkran kat kum kata ka situation ka jinglong jong uta bru ubangi kentong namar bonsil nada ubru ubabit upersyang bangkran ya ki larangi persyang ban long ki baru ki ba start hakamat jong uta ubru shisha un jengai nangi lani un kier nangi kum tangan ong iphi ba habangi kentong ya ki no ki bru ni de ban long kum ba ki long maki laraki keren da kusur pelong stet mangiruk gidi bangkeren stet kumaki laraki keren ha kusur pelong jajai mangiruk gidi bangkeren ha kusur pelong jajai kumaki in poi syakawe pat kabenta kanang bagi we kin I yangi ngide ban long kita ki biru ki betan ka jing snow nak nanta jangkwe ngimde ban long ki biru ki ba lorni ki ba bishni ki ba keren tang shpang jong ki we bonsin ka jia ha ka jingim jong ki biru I persyaman pek ki balong negatif ki bas new haka jingim jong ki beriu bat habangi yo iya ki bas new haka jingim jong ki ni persyang man kedeukti ya ka jingim bat ya ka jinglong jong ki ngan ai pi ya ko be ka nuksa shibu menta ka kedia ka beniat jong pi utle jong pi barabor unlej sya ita ibenta iba kata ka beniat jong pi ka kedia utle jong unom lej sya kita ki ki benta ka ba ka beniat ka dangdon henry ulej bet ha ita ibenta ka ba kedia ita beniat jong kumtaru kalong ka jingim bat ka jinglong jongi ki bru bonsin ni persyamang ka deukti ya ka ka basniu ka ba pau ha ka jingim jong ki bru bat bonsin kum kita ki jai bru kim seut nat panyekran dani banya kendo kumta ha ka jingim jongi kiar ban pet ya ka basniu ha ka jingim jong ki bru kiar na ka jing bishar ya ka jinglong bat ya ka jingim jong ki wei bat hateng-hateng haba phi bishar ki we phi sngo ba phi long ki ba byang lut ha ka jing jong phi bat ngi sngo de de bangilong kita ki bom jule bakla ha ka jing jong nakata daw ngim de ban bishar ngim de bang kran ya ki ba sniu shpang ka jingim bat ka jinglong jong ki we ki bru bonsen kim sngo nat ro ban kando ya ki bru ki bakran tang shpang ni de ki bakran sarong ki bakran he ki bakran meng ki bakran ya de ba ki long ki ba kham khrau ban ki we kilong kham rius pa bani kiwe kilong kham start bani kiwe kilong kham khoj kilong kham bahabru bani kiwe ya kum kita ke jai bru ki bru kim syau tenat ban kendo nagata kadaw habangi kendo ya ki bru ngim de ban yero thanil de ngim de ru haka joko por ban down than yelade phiti balai ki bru ki bishni balai ki bru ki bishare kiwe namar yelade shwa kim long ki bru ki ba biang namar bonsin ki bru ki bombiang ki bru ki baduna haga jim jongki ki pet ya ki baduna haga jingim jongki bru kalong kuma ki pet ya yit kemi nakata kadang ong ipingim de ban pet ya ki basniu haga jingim haga jinglong jongki we bat kum juru ngim de ban pan pau than ya kata ka jing bha jongi ngim de ban pan pau than ya kata ka jing sniu jongi hakamat jongki we in poi shakawe pat kabanta bonusin ki bru ki snyau tenat bang kendo ya ki bru ki balong positif haka jingim jongki kim ju snyau tenat bang kendo ya ki bru ki balong negatif ya ki bru ki basyu khunyum haka jingim jongki ki bru ki basyu od bet ya kata ka jingduk ya kata ka jing shitom jongki ya kita ki jai bru ngim ju snyau tenat ban ni kendo bonusin ki bru ki snyau tenat bang kendo ya ki bru ki basam ya ka jingmen ya ka jingger khe shaki we bonusin ngilap baki bru haying kilong nakong we shabar pat kilong dakong we habaki kendo ya ki parlot jengki ya ke pen kiar khe henry habaki poi hayeng pat kim ju pen I ya ka khamat pho samar khe jengki ya kum kita ke jai beru bonsen ki beru kim seot nat man ya kendo namar bonsen ke jia larangi puson ya ki basnyu hapok ka jimut ka jing perkhat jengi imla ban se ya ki balong se so ya ki balong positif haka jim jengi shubo ngan IP ya ka be nuksa phimi ne ying PMI but ime ipa jampi phimai but kalok ni ulok jampi phimai but ki hinman ki para jampi but haba PMI but ki kanton kata ka negative energy hapok ka men sem jampi
bar kum ta habangi kendo ya ki we ngin la ban se ya ka ek balang positif sya ki we ro bonusin ya kum kita ke jai beru ki beru kim sau nat ban ya kendo ki barak ya ki ek kam yeng jong ki sya ka jaka tre jong ki lene ki ra ya ki ek kam ki ba kendo ha ka jaka tre ha ka jaka bala jong ki hayeng hasam jong ki ya kum kita ke jai beru ki beru kim sau nat ban ya kendo in poi sya ka wepat ka benta nang ban ong em ha ka jing jong but pen ngai ni em nga kata ka long ka benta ka ba kong santam me ha ka jing jong kum ki beru bonusin haba ki beru ki pan jing rap nangi lene ki beru ki khot yangi ban le shakinu kuno ki jaka ngiting ban karnga ngiting ban ong em namar ngi parkhat baladangin ong em kanton ka jing kta ha ka jing sngo ha ka jimut jangki nakata ka daw ni shu ong la ka ong ha oi but hadin pat habangin la ban pendapat ya kata ka aka ya ka bangila ong ha oi hang takin ka wan no ka jaka jing sngo si nakata ka daw ong ipi nang ban long ki beru ki ba khoi ha ka jing im jangpi wadam ting kila ban sngo si ha ka to klimat Henry enda kila sngo thopat hang takin nang ban puromi pi Henry larangi ong shi ong ha oi ha ka no ka situation ki beru kin sa pendon kam yangi nakata ka daw nang ban ong em ya ki aka ki ba de ban ong em ban ong ha oi ya ki aka ki ba de ban ong ha oi in poi sya ka benta ka ba khatu bat ka benta ka ba kong santam jong kene ke video jong amenta kasngi kumba nga jong malagi por banlong unong kran nang shwa banlong unong sngap bonsen ki beru kim siaw tenat pan kendo ya ki beru ki ba kran karkum ka kot kata ka kot ko ong kumta uta u ong kumta dan ni kumta ter u bakran karkum ka jing tho na ki kot amarkum kita ki beru ki ba ki kot ki bukish ki bakran karkum ka jing tho na ki nu ki kot kita ki beru ki long ki ba start Henry kim long ki ba shempang kilap makan mau ya ke jing tho na ka no kot kala bande ka bible kala bande kinu ki kot hasla jong ne perthai Henry ki bom ju pendon kampat ya ki haka jing im juki man lagasngi ya kum kita ke jai beru ki beru kim snot nat ban ya kendo namar kum kita ke jai beru ki khenya ki baki long ki bastard pat namar baki long ki bastard ki beru kim snot nat ban approach ki Henry ki beru ki snot nat man kendo ya ki beru ki bas ngap ya ka jingkran jongi bar haka joko poru ki ai lani ki share ya ke experience jongki ki kran om karkum ka jing shem jongki hakikot Henry ki kran karkum ka jing shem phang jongki karkum ka jing kendo jongki haka jingim jongki man lakasngi ngais kham bakane ki video jongam takasi ka IP ya ka jingor khu pilaro ban check kala dehi ya ki comments ki bala comments da ki subscribers haga ba kumnongin le khnang makiwe kin kin porom yangi